Mentapat ginyo ban lumno yagi jingaingu matkat badang lumi ke jingaingu nakam taka phone batu ginyo ban yo skoro ya kajing roi karpang na ka senior society bad hadian ba ladap ban lumi ke jingaingu bad ba ka senior society ke ladap ban ai kajing roi karpang jongki ngan sakhot imasa em snaitang ba insa duai yakini ke jingaingu. Snikis nam shadi nam ilang niki jinkala ilarum shakas nam batama daka jing is nay uplay tungin nam yada bor batama nam shadu kalaway kung kamit kata ka nam dino ikasiru ka nam jan Ijing jahat tin uplay blato Tajisu ula janwan Tungin redno jing leka jing dung In ino ki jing long rin Tungin kino atyar ka jing sha Apatay kat badang in Pumatsim jong nat nang yat Tunang yat no tagapon Kapakinang yaki por Wachanya hala jinsta Panyaleki bor pertay Lahajin kmenni Nang yadaka bor ublay Men sim jonga Tunang yad no daka bor Tunang penklan Kapakinang yaki por Wachanya hala jinsta Panyaleki bor pertay Lahajin kmenni Nang yadaka bor ublay Hababet ki daki shimla par Kijing epon jat kinja Kagwa ubin riu nang man
Inambun ki jingkala, habapet ki snigi banamwan, berteka du jingkerman, kuki bangen snigi lanamjan, badun try ban yo yashem. Kumensin, jong na tunang yat no takabor. Token klan no la jinne, kabaki nang yat kipor. Wachanya, hala jinsta, banyaleki bor pertay. Lajin, kmen me umman, nang yat takabor uday. Men sim jong na tunang yat no dakabor. Tunang penklan kabaki nang yat kipor. Wachanya hala jinsta banyaleki bor pertay. Lajin men ni umma nang yat dakabor. Tang ini pandai lagi jing duai, ini duai. Ablay bu kupa jungi bahab neng. Milong ablay badab dak jing it jing snei. Milong ablay balong nong penlong ik baro try jing kimet bat kimen sim ke jungi. Bat baka jing em ke jungi ki breu. Kadan barbor ki sang ti be ho ti ki bedon bor ke jong me. Ni wani ka banai ngu me. Nang mentakan ni kapor kapakodor pamel penyo pat yang bangin don apa kayeng ka bangin tangkut ka jong me bangin syakri ben yaro ban pendon burom ya ka kerteng ka bakraw bat ka bedon bor ka jong me ongi aingu me try bamila yalam ye ka jeng em ka jongi lamba uni snem mo baladep no baro bat kerpang nom tau ni snem arah jar arah saw habangi dang syukliap no dang men bat kerpang kan iga singi wan ye ka ban penlong kan iga jung syakri ban aingu ban skongu ye me naman taki ki kam ki pla ki bamela le halor ki jing im ki jongi lamba jongi ni ki singi ki bala le no baro hoy ni IT kan iga snem ga batmai nadu kan iga singi ga banengkong banai banengkong jung ni snem arah jar husan hakiki ki badon bor ki jong me ngimtip kai ka banjah lo jungi lama jung ni usnem nengi IT bat ngi shania ki baro haki jingi lamba start ki jong me don lembat don rangkat bat ki long ying ki long sem ki jingi lamba jung ni usnem umengin samat ban sayai lenti
hakajing im kajingi bat kajing ai lunti kajingi ke paman kasngi ni wanru ban syakri ame lembajong kan kapor dawang wan rai ni kajing ai ki barit hakmat jong me trai kini kajing ai kim ngano hak ni kapor kim long ru am ko trai begini persyangi kajing kerku ki bakan jablei kajong me ya ka pamela the hakajing im kajingi lem ki kam ki ti ke bangi trai Rai pediang kerku bat pan kentang iki kum bakilong kenang ba kum ka balang kan la ya ka ban panan kam hakano kano ka banta ka bai ka balang ka dan kam kerku ya ka wai pa wai ka kti ka balan no hakane ka por bat nang ya kersyan bor yang i pensyaj bor yang i bang nang la ya ka ban syakri ya me lembajong kijing ai da ka ban sim ka komen don lembat don kan rubat ka por ka badang sa kerpang nam tu syakri ba ko dol ju me pastor iban sasam hangi ko kubor kaktin ka bakod ka jong me ai ba kubor ka mangin sayo hakane ka por lema jong syakri jong me kanalong ka jing bam ka banang ye tai ka jing im ka jingi nang ne syakamat hado bangin na kot sya ta ka jing janai ka balong kat kum ka jing hikai ka kitien ka ni me isnai ban long lem don kat bat ka por ka dang sa jong ka ni ka jing syakri ka jingi mabat keladi ki pop ki babon ki bang nyup susi ya kaman ka bakho ya ka jong me nama ka kerteng ka jong trai berdonong pan im bai ja jong Jesus Christ ni dwai ni pani kini baro amen. Tongi ai kublai na kapta ka senior society lengba ka cingrawai kerpang ka philai hap deng jongi kublai unang kerku ya phi kum ka senior society akaba phiru pinang la ban sakri u lengba ki cingrawai menta pani la pois ka benta ka bangin sayo sngo no ka cingkren bat kot kum program la pan beji Reverend DRS nong spung kum ka cing penitu i Reverend DRS nong spung i ide bala song thai na kam hanrei yamanta idang pej bat idang yarab ru ya kabalang tenring kabaha papo jong ka Siliang Umkhen district hapo jong ka Shillong rilum jong ka Laim Khra presbytery na kaleng jong kabalang ipdang sunghai fi pastor rengkal bat ikhon jong pi balawan wan sanran lam hakane step bat ka jing tuai go jong ni along boblei unkur khu ya khobor ka bangin sios ngo na fi hakane ka por kalong ruka bor ringi kum kabalang hakabangin ang ya jika dikelenti lemba jong sistem hi baru kawai te haswa bangin yo ngoi ka jingkren na Reverend DRS nong spung ngin yarwai ka nambar jingrawai ka basan spa pra baro sistem lakir ublei bat katnu ulama yala kalama ngin yasai butra ulaya arab atrai hakti jong mebu kisnem kiban sami kabor jong me banshani ado mame long jakari kum tu bro lai telikir khat ka jingrawai ke basan spa pra Kerublei bat kat no ulama ya la kalama ngin ya say utrai ula ya ram ka saja Om laban ong hakis ngikiban mi kajing spon kat noktin kalong nganda manga yapi atrai hakakti jong mebo kisne
sami kabor jong me ban shan ya do mame long chai kari. I pastor be alam ya kene ke jeseng ki nok seraya ke balang ki rangba ki belong ki khat ke komti balang ki long pa ki long keme ki kon samla senrang bat kathei pat ki hep ki baret baro kat ki bala benedon na kene ke por asim ya kene ke penta ban ai ki jing koblei ke bakarpang ya pi kum ke balang ha kene ke sngi ke bakarpang kajing sedang jo kesnem kabalong kajing jo kejat kabenengkong jungi kajing khen jo kesnem arajar arpusan ai ku blei senam thamai badap de kajing suk kajing kermen ya kajing im kejongi iwei pai wei blen kur khui ka balang blen kur khui kajing treikam kajing perkhat kajing pelan jongka blen kur khu iki jingmot ci perkhat jongi iki jing thumu jongi iki jingkut jingmot jongi baro hakne kesngi nagabenta ke yai lenti ke berangsa hakne kesnam pada bengi phai dien bani kerjang dien ne kesngi ya kesnam ke bala letno ngimla khlem pen pau ke jing sngongo yo play bala don kat lamban ngi don la sina pedeng jongi ki bawan hakne ke por rengkat ba ke jing sngo kapakyah kamatsim namar kijing kijing kuslai kijing jenjar kijing pang kijing sitom kijing dok kijing kerdo kijing ban khya jong kana kaprathai kijing snowsi biki bor jong ka kibailan shop kijing im jongi ha ki joko poro don bona pedeng jongi kiba wan rengkat ba kijing kemen rengkat ba kamatsim ba sngohon ba rengkat ba kamatsim kaba don kijing kut jumot ban le naga benta bob hatam hakabe dei bela ke jong ke chingim hakabe dei bela ke jong ke yeng sem hakabe dei bela ke jong ke kam ki jam bat hakabe dei ke jing shakri yo blai khamtam sigi dan ke bawan ban rengkat ke jingkut jumut ban le baha hage jing long chingim ka kor ke burom ke pule ke puthi ki jumut che perkhat baro halakasngi angai don rugi khna leni ki samla ki jun ki jing pule ki basapun khre ro ki final exam jong pi hagini ki banai ban wan bat kumjo ro ya session ke bathamai jo ki khna ki bret bat ki balasan kumjo kani ki sngi ka pan kan ma ya ka ka bangila dep ban ya lenti ka snem baro ka wei ka bala le no bat kapan kan mau pat yang iru kumno bangin le ya kalau wei jung ke jingim kumno ngi perkhat kumno ngi kut jumot nagam da kalau wei jung ke jingim ka bangin le bah ki jung pule jung pi le bah ki li hindat sngi ke barangsa nagam da ke jipun kre final exam jung pi na ke liang jonga ke por ni duai kerpang bo len kurkhui ki jung pule jung pi
bat bagana ka snem ki ba ile ya ka final exam kan long ki jing kurkhu bat penyo abram teng ki jing yam ka bat mai bat ki jing pule ka bat mai te sashi sen pat ai ku blei kerpangi ping ka balang ka kerteng ka jong trai jongi Jesus Christ nga sngongo ru sibon ai ku blei ka program committee jong ka balang ka be day bat ka Christmas bat ka snem thamai ka program apela kan mau ban shania ba nai benta lang nga ku wei ne sikri berit jong trai ya ka ban ya sam ka kubon ka tien jong blei ka na ka por ane ka de ka sien ban kong bang yo ban simenta kum ne rangkat bat pi de kam no long ka bas ngau nong wei nga mar nga don nang ne ki ba yeng ka ba jan ban senda jonga ki ba jan ki ban ki jedai ki ba jan barangkat ki men masan ki bang li tho ki ba don ro oki i khot yang ka balang ro ki ba don ki jedai ki ba jan tena ka benta jong ka por wala ka long ka sin ka ban kong de ngau kemen sibona ban yo ka kum ka ka por ka ka lan ban don kat lambat pi kum ka balang hang ne hapo lom siap te ka por ka lamare ka lang yai but ini poin no ska benta bangin yo ka jins lok ki je puson lang na ka tien mo khoi jong play ha ka kum ka ne ka sngi ka ba karpang jong ka jingim jongi ha ka ne ka snam ka ba thamai te alapun krek ka to ni ki benta na ka tien jong play ka ba nila ban shem na ka gospel ki jong yones klanong ka ban riu ka da khat ka ba phra pat na ka jing roi sam klanong ka ba shispa san ka da khat ka ba saw ki wei ki benta pat ki bangan ka do kat bangan kran to ini phai sing ka tin ki jong blai Matthias kan riu lendong da khat ka ba phra ka bong kum ni namar kata wat long kum kita naba pa jong piu tip ya ka ei ru pa pidon kam men shwa ba pen pan na u karing puli ni ka benta was kaman ka pen kan mau ni spang ke jing hikai ke jong Jesus Christ spang ke jing tuai naba pa jong piu tip ya ka ei ru pa pidon kam men shwa ba pen pan na u Asam ka bishis pasan ka khot ka basaw ong kumni to wat phi ya utrai bari ka bor jong u wat ya khmat jong u hala ka sngi kini gelong ki benta gelong kan kre kum ki jalam phrang ka nong rem jong je slok ha kini ka sngi ka bukar pang jong ki jing priang jong in usna mat mai pat ngina ya ya ka por ka barang sa to ne le chop le ki jing tuai ni ai ngo eme try kan rat ba e namar ba me melong ublei jongi badap de kijing e badap de kijing sne melong utun rai jo ki e ke baro ka jing sedang ka jingkut jo ki e baro ki long mamehi ni dwai me ablei ba e kan ka por men khmi yengi mangi don hang ne haka yeng ka bakan tang jong me ban wan ne ka ban ai ngo eme namar ki ei ka ba krau ki jing snei ki jing ai ka ba mala le ka jing im jing ko ka wal ka dei bat don up deng jing ki ba dei ban ma chipon ki jing jaman ki jing ko slai snem blali no iwan kum ne ko mangi long ko trangi trang ban ngi slang ya ka ban dem ban duai ban khot ka pa jame ban simti ngi ko trai kan ra e bat ban ne rap ngi ban simti ngi ban kur khui ngi ko trai jisu kan ra e ba ngi yo ngau ban don ban ngi kan ka por ban kran na pedang jongi trai jisu to ya rap ngi bingin peli ki do no ki jingi paro ban ngi duai ka kti jame ban kata ngi ko bat baman kerko yangi angin mat ya kejing shaman sim ya kejing sok ke jong me bat ka bor ke jong me ko try kanat ini dua baman keren thamai kejing im jongi
Rap yang aku msyukuri berit jome trai bang yang gede jaka bekentang. Penduk ikjing skau bukan jabriu barok kena bayi. Para ai bakan ega por kena melong tang jing pensawa kau kena jing ai ka tin jong me. Par ka bancano. Ndai kan long kau kena ka bayi jaka. Ban suthi ban warra kau kena. Ban penmi ban pensai so ai ki belong ka jingkermen jing kau trai. Hak nak senang kepengidai banyak. Kau try itu pun kentang lu jong syukri jong me. Berai bagi berok walaupun krek kau kena. Kena melong kau kena tang ki jong berkat ki jong. Lekin long ki menang yai penjanai rangkat bagi jalam muslim jong me. Hak jong berkat ke penjanai pun jablai jong me. Laka long kau kumno kau try kena be. Long ke jing bam ke batai ni. Kau balang bagi kon jong me. Kau try kena. Tok pediang gini jing tuai jongi. Amar ke kerteng ke jemu Yesus Kristus ni pale. Amen. Hak bakum kene ke por para banget ba ye. Ni don kene ke caka ke por ke bangi yo ke bar peson bar ban perkhat. Ya ke jing im jongi baro ke belalik no. Kejing im jongi ke bangi lalak ban pendap. Kabangi la sedang naduk ke sitrik jong jenubri arkusau, senem arkusau. Pat haduk menen kesengi. Dan arteli ke ki betungko kejing im jongi ki breu berkabalang. Kejing sedang kejing kut. Jong ki paro. La kalong ki jing terekam jongi. La kalong ye ke jingmut je berkat jongi. La kalong ke jing im ke jing syukri jongi baru. Tuan artli ki ai. Dibangi dai bane tengkho ke jing im jongi. Ye ke jing ya lenti. Ye ke jing sedang jongi. Pada ke jing ya lenti ke bangi lapan kut no. Henrai ki ai baro kilong kumju. Jing khen jo ke senam ki nang kut ki nawan ki bathamai. Penban ni nang yai beteng ke jing im ke jing syukri jongi ka bangi ju im ka bangi ju syukri ki por baro hagana ka senam ki berrap ki riang ki trei ki kta ki kamai ki ji da ka jong ki betrei bela la ka jong ki betrei mistri la ka jong ki betrei office ki betrei kam la ka jong pe ki wei kumju pat kumju ki kam juga palang dan ka benta ka bakrau hak kam ka jong play yai pentulun yai pen skemi kita ki baro. Par hak juga por. Kalong ro por ke bamangi don ban perkat. La ka ka bangiladap ka ne senam. Kalong na em ka bapiang ka bapit. La ne ka ka bangiladap ka ne senam. Kalong na em ka badon ki jimentoy. La kalong na em ka ka balong ka bamangi don kamban pan skem. Hak ne ka senam ka batamai. Rabangai ba kani kamjia tang ki jing tre kam jongi. Kamjia tang ki bangingi syak shitom hagane ke jing im jongi hagane ke dok boman la kesni kalong ru ka badon ke jinge dei ka ba shisha bar ka ba im bad utau balong utrai no pen im jing Yesus Kristus kai ke jing ya lenti jongi hagane ke senam hag jing dei padu ngila syakri kumno ngila le kumno ngila im kumno ngila ya kumno ngila le ne em ya ka ka ban dei ba kamon jong ni job, ni syak job, ni kelon, ni yang, ni laban ya syaprang. Kani kadi kapor ka pangidon kam, ki para bangai pi, banyak ikan mau nomor kata. Kai ka bau blele yang ni nyai, baka jok ke jengkolar ke jong turai, kenong ka bayai sa ke jeng im jongi. Turai jongi Yesus Kristus bo keren, iki briu ke to kapor syapang, ke jingdon kam jo ke jeng im jongi. Baca pang ke jing duai ke bangi don kam. Ka wei ne ke ka ba shan sibun ke jingmut jong a bang puli ke ne ke benta kelong ba. Ni don yo kpa jung ba penang ubatip iki baro. Utip ke jing sedang jong ke senam. Utip ya ke bakut jong ke senam. Ke ba mot silenter jong ke jing im jongi utip man la ke sengi.
Utip iki jing mut ya berkat jongi, utip iki jing temu jongi baro. Long nomor kata ubalaru ban ya rap ya kata kebengidon kam jong kecengim jongi. Trai jongi Jesus supen kan mau i senran ki wei pat kata kepo. Bagi mdai ban kelat baka ei ka bakilale. Kenam la ban le ha ke jing im jong ki la de klam ke jing don kat jong lei bok pa bo beneng ubatip ki ei pa. Akan mau ha ke wi kepor ka bang syong marwei kepor san baje menstep. Por ka benang dum syong marwei yang tengah perkat ki kam bakhya ki bobon ke jing im dam te ki kam jong ka balang. Ni kinong syarai ngidon kumta om dai tang komti balang ka bajudon man kapor ni ngidon ka por ka bang judon ijing slok marwei ka do not padu belai ki kam jo ka balang para bang aku pastor ngau tho ikijing ki bobon ki bakhya ki bang ngau bang ngamla ban kot bor ban perkhat na syong nga person nga perkhat tang tamarwei para makulig na kaktin ka jong belai ka ai ka bor kapenla yang abangan senguthu bau belon udon ublay bodona senda jonga paru ni ublay bodona senda jonga jingim jonga utip iki paro para bakata ke jing kren ke jong ublay ka kata sibune ke jingim jonga parang try la dami metip iki jingim jonga ngan susania ame iki paro para bangaj be ni ai ngo yo ublay bodona kat beletip ikijing im jongi lakalong ka bajau mat lakalong ka bakamen lakalong ka basyak job lakalong ka bajob lakalong ka bangi persyang sibun man kiu seprang pada tengah-tengi herpat setra ki jimut ci perkhat jongi ki rong ki mi ki babha ki basne ni perkhat ban le ki babha ban basne kawan bun sin man pau ka im jongi ndai kom ko balang bat ki khon ki jong blai i danu blai wetip ki kani ka sengi ka bangidon nak mat boleh tip yangi uyu ingi kumno pi perkat kumno pi temu ka jim jopi hakne ka senam ka bathamai jong ka senam arajar arpusan bon sin ngi ki breu ki jingkut jong mat jongi ong pol si sinong rom ni long ki basrai ki jingmut jongi la ki long ki ba ki ba khlan kanu kanor ki long ki basrai henrai para bangai ba kaktin jong blai ka pen kan mau yangi bakata ka bangi perkhat ublai ru perkhat rangkat lembat ni baru ai ke bor dan boleh ka sang punya pulai pen kan mau kum tai ya perkhat ya kata ka bangi perkhat bau tip yangi ru baru ya iru yangi baru la keluar banamin ho yangi ko mula daran kat yangi kana kasnam ka balalai no la kadai yangi begin mat sibon ki jing badon ki ba mat sibon ki jing kurkhu ki jing bah ka jing em ne ka wei ka bengis ngotho bakam dai ka bor jongi kadai ka jing la kadai ka jing daran kat kadai ka jing ker shan bor ka jong trai jing Jesus Christ ding do rusan do pat kumunong ap lang ber bu ya lam yangi iki ritham yang ki jinjen jar jo ki jingshipa bat ki rodom ki ngam ya lamingi baru pun klanya ngi ado mata ni don ki jing skaus kham para bangai bi ki khon ki jo play na kata kumno ban ya ya kene kasnam ga batmai ngawalam deng jungi kene ka por ya kene ka ktin ki jo play kumbo mangi don ka plan kumno bagi dai ban le plan ke babha ngi le lalu ke imlang ka salang ke yeng ka sem ka balang bat kumta ter ngi perkhat ban syong ban plan ban le ke bakrau ber ki bab hatam ke ka snem nga perkhat para bangai pe dan nong sun jongi ruwa senda jongi bok jing plan ki jing perkhat ju kolong sirkai men miet ngayang hajrong yeng ngasngap marwei nga perkhat pada ngotho badan wei pat bolong persya jonga badan ka plan ka sirkai ya ka chim jonga ka yeng jonga ya ka balang ya
ka im lang ka sa langi ka riu ka jaj ban riu per ka perthei baro utan wei unong suon jongi udan ka plan ka basir kai ba pan penjat pan pra pat wat ya ka pan penyap ru iki men se men ki met ki jongi ni don ka bakum kini ka por ni don ka bakum kini ka jing yai lenti pul krem jongi ka perthei don ka por ka bangi ngau du jeng kermen don ka por ka bangim ngau la ban la ai shu don ka por ka bangi ngau ko hatang hatangi ong to ai kan long kan bakal long kan dia kan kerja hendai kini ki tulun para bangai ka jing im jongi ki tulun ka jing im jongi ki kemi ki pa ki don ki jing tulun ka yeng ka sam ki khon ki ti ka khia kum no ka sting kum no ka sneu kum no ka bha kum no ka jing kum no ki jing kamen kum no ki jing skul si kum no ki bawan ban tulun ka jing im jongi kum ki khon ki jong wat abang long ki khon jong kini ki ai wan tulun ka jing im jingi para bangai ini tangka wei ka ba nging ngau kamen sim jongi yo ka jing ngau hun ha kamen sim jongi wada pedang jong kini ki ai ni don yo trai jing Jesus Christ wa jengi bala yap na ka benta jongi bala kolar bandar kat lambat ni berbatip ru iki jing don kam jongi para samla ba la sedon ka por ko pim ngau thu kom no ban ya kene ka perthei don ka por ka ki kejat ki jongi ki ngau ko ki mi kendo khandau ki jing mot je berkhat jongi ki longkom ki sepret sepra ki para bangai ba ringi don yo way utrai jongi ba komune ublei jongi bom cham la ainong ki jing le jongi bom cham la brat no cham la dead do yangi namar katang khot yala de bing lang baro hagne ka por bangin dam red krop ki slajat ki jongu barbanong atrai tu isnai ka ban ri ban sumar lang ba jo ka snem ki nyai lenti ka perthai klau jo ka ching im jongi ya rap ki nyai lenti perthai ri klau jo ka ching im jongi kinong shon ki bobon saudong ki ba keringi kinong shon jong ka do kinong shon jong ka man sim jongi khamtam kat bangina persyang ban ya ki kelenti ki jong play kat ta ki jing kendu jing ki jing kendu ki jing le ki don ha jing im jingi namar bangi don nong shon ya ki jing im jing hindrai para bangai ba ngim dai ban don ka jing snoret masim ngidai ban pendo ka jing snoret masim la ka don hangi la ka don ki jing snor ta tin ngin pendo ya kata bala don kanu ka bangi sngo ko bangi sia jong ngidai ban sngo scam namar bangi don yo try ong ka ktien ki jong play bala dang ni pule ka ya kene ka Deuteronomy ka kitab ke Deuteronomy ka kitab Deuteronomy penken mau yangi kalau nong ka bakhat we ka khot ka bakhat ar ka ong kum ni kari kenya ka bau try wo play jong me usumar ki khmat utrai wo play jong me kia don halor jong ka halagasngi nadu ka bastang gasnem har ka bakut jong karu wan ka bakum kene ka jingya lenti jungi kum ki bangai hindrai ai bingin yo la ka jong ka khmat ki jongi don try bu play jongi kum bolo long rengkat bat keri Israel kum taru ulang ujuk play jongi bukulari John rengkat lambat ke jing im jongi. Wat John halor jongi. Wat John napo jong ke jing im jongi. Hakimen sim ki do no jongi. Wat John ki yang ke sam jongi. Wat John ka balang jongi. Wat John ke jing yat lenti jongi. Wat John ki benta baro jong ke jing im jongi. Ka bangi dai ban yat lang ba. Ka bas dang jong ke ne snam ke ne ski. Bat hadu ka bakut jong ke ne snam. Ya ka ski ka bakut ke jong ka. Don utrai wo boleh jongi. Bagi khmat ki jong u ki don rengkat lambat ni. Ka bor ki jong u kalong rengkat lambat ni. Namar kata ki para bangai. Ngim don kano ke jing skau snga ni ke jing im jongi. Ngim don kano ke jing skau skam ke jing im jongi. Endai ni don ye ke jing skau skam. Ka pakin job lei. Ka baru utrai jongi. Jesus Christ.
bala yap pada boleh mipat kularu yangi halagasngi donan katlem bat ka jingim jongi namar kata ka daw mentan ngala pulin ka ketin ka jomblei negana ka sam ka bachis pasan ka papen kan mangi ka dekat ka basa ka ka bagi don kam ban le ka jingim jongi ka barangsa nadu basdang juga na snem nadu basdang juga na sngi hag na snem ka batmai ki para bangai pai ayungi dai ban le tongin wat yau trai bat ka bor jong palai naman ngidon kathma ka bisir khay ka jing im jongi ki por juga jing dum ki por jong waman ki wan manan shop manan kini kendoi ka jing im jongi kum ki khon jong play namar ta ngidon kam yau trai ba ka bor jong u ka jing im jongi samasan ka jing klan jong u klon abu klat yau trai ba ka bor jong Pun mengi para bangai ni syajok ni kalau namar bang kelat ya kawan wat ya utrai badi ka bor jo ke jing im jungi ni ngau ko mereka bor la jong ni la ban le ke baro ki jong Petros bu king ya ke leng ke duriau la ngau biang ngau bit ki expert jo ke king leng re ka job ke jing at pelung jong ke duriau dai dat anda kilakan mau let show try jisu pan wat ika jerap ka bor chong kisalaj im ba kisapoi sisilia para bangai ba pa yang pastor ngi kinok sarai ka bala kimbiang ki jing la jo ki priu kimbiang ki jing snow ki experience ki jing kimbiang ni dan kami mun sema ko chong try bandar kat lemon ngi ka balang pengin la ban le ki bakentang ki chong try ki jing im syakri Yengi kong ki kon ki jong play. Nasi bon ki ki bengis ngau kong bakala biang labit de jing le jing rai. Ki jing bakala ki don si bon. Don kam yo try ba di ka bor jong u. Bat ban wat ya ka mat jong u ki jing im ji. Ya ka jing don rang kat jong u. Ya ka jing lam ki jong u. Ong por ki stim nang kong Filipil ka sti Filipil no nang kong ka khot ban ri. Ta bala sedang api ki unumino epi hasitel nanti juga cingim yai rengkat unyalam unlong ka bor yangi ado kabakut juga cingim cungi para bangai bi marta tungin sngaus kham hagane ka sngi ka banangkong jong ka ka snem arajar arpusan bangi don yo ta ubalong ubtip ike bar utrai jo ka met ka mensim jongi ubala yap par balai tino yala ka jo ka cingim na ka benta jongi Ubali mipat, ubalong rubalay, ubayay bat ni, ubakaren bat ni, haka cingim jungi, haki por baro. Kan mau por kumno ka siti, yung si Pilipi kala nong balay gira khot ka bakat ar. Haka to ka cingim, ka jing shaman siyam jo por, ka balong syapang, ka jing yo jong uyala ka jong ka cingim. Ulale ke babhatam naru bola kala ka bomot ban bola priang yo trai Jesu. Hene kat bonang le kita ke ber usngutho hala ka jong jing. Bang ngampat long ngadang don kam ban klet chibon ke sedien. Bat ban be sepersya jo kadak sekamat. Tak usngutho ye ka jing telat. Ba ka jing dona hala ka jong jing. Ban ngutho ye ka jing bombiang. Ban ngutho ye ka jing long basuda ke jing im. Long ka badan kam pol. Aklat no ke sidian. Hele ban bat ya kata ka bala bat yang tau trai cuma Yesus Kristus. Kani ka long ka jing khot yang ki para bangai pi. Kai ka bangi kut jing mot kan ka senam ka long. Bangin yo la de bangin yo ka balang ki kam jeng ibat kumno bangi long ki badon kam banang ya penjanai ya kata ka bang don kam banang ya penjanai. Banang pen scam ya kata ka bala nang piang nang pit. Kumjo ya jing long sim simet. Kumjo ka long yang ka long sem jongi. Para bangai pa ye. Tong hinduai bu bulan ni rap ingi. Hinduai bu lun kurkui ngi min yo ya kata. Ka bangi don kam ban pen bet ya ka jing jongi. Bangin yo kata ka bangi dang duna. Berbakata ke jong ingi ke jing duna kan ya rap yangi bangin ang la banang pendap. Berbakata ke jing dap ren yang ke jong ho Kris ber Kris ka lon yang ke jong. Long de shisha kunta ha ke jing im jong ka bahala ka sngi.
Rabangai be ka ktin jong blai ka khot ka pen kan mau yang ni hai ki pohor baro. Bangi em ka ne ka perthai ka bangi ya lantina do pasdang. Ngin ngau tho. Bangin ya te hosiar ngin ya te sumar. Kinong syun ki don syubon, ki jing ki don syubon. Hindai ka joko por, ki don syubon ki kam ki bangi ban le nak ka kam ka jong blai. Ni don ki kam ki bobon ban petulun ka senam nak ka kam ka jong blai ka balang. Ka jing pen klan ki jing long man sim ki kon jong blai ka balang. Mangi ki nong sarai, ia perkhat ia plan kum no ban pen klan ki long man sim. Menu ban pen klan, ia ka jing syakri, kum no ban pen klan, ia ki rukom trekam jongi, kum no bangila ban ya da ya ka balang ni ki jing sneu ber ki hikai ba bakra ba bon jaj ki ni ki sngi ki ba mentar. Wat da bangi ki ni ki para bangai pa tongin kan mau. Ngim sim long ki balong hi ding long kita blok hot yang i kum ki nong sarai balang in job kena kesenam sibon ki kam nakam ta ka burom ki chong play ka ktin chong play ka khot pa ka pen kan mau chu chu ini ba bangi don ka bokum kena ka sngi ka bakarpang jo ka senam ka long ka bron kam yang i begin pen kan tang thamai ra di shop trai ka long ka bron kam yang i begin pen kan tang thamai la di shop try. Ngin yet ila day ki klot jununa juk na snam. But I bengin one shop try ki ka step. But hagene ka sngi but jing im jum la sngi. Try ngi don kam. Ya ka jing dor kat chome. Pen kentang ngi ko try. Ka pa mangin la ban ya im ki jing im ka ba kentang. Jong ka jing long kristan jongi hasla jong ka ka pathai. Bagi la ban le sibon ki ka ba bha ka bantai jong me. Bagi la ban le sibon ki ki be dei iwei bali wei pat ki jing la bhai iwei pat pat ki jing pendok pendam no ki bengi i be kelong ki ding pengkang ki ba penwet yang i hakinya lanti ke lanti jung ka hima ka jong blai ngin kan dia in brand no ko bong pol ha ki bru wong ka kalunong ba khat ar ka khot ka nung kong ar ter tungni berat no kita penwet baro ki pop sai sno angi dan sibun ki para bangai ki bangi dai ban berat no kita jing penuet baro bari kita ki ki pop ki chat no ka jing im jongi teng ki jing long breu jongi ni kom berat ya ka bangi dai ban bat ni bat ya ka bangi dai ban berat kita ka dai ki jing long breu jongi ka jing im jongi hindrai ki para bangai pa lari ngi phai shok trai balong nong pancanai jong ka jing im jongi on pancana yang i takabor umat sim ko chung on panchat bor yang i on ai bor yang i ye phi ki khon samla ki jin le ki jin pun shoy ki jin samla on ai bor phi phila ban job phila ban ri ka borom ki jong samla on ai bor ye phi phila ban pendam ki kimi ki pa on ai bor phi phila ban im ban ya rengkat bi ki jalam chung mat sim ko ki jin im nong aplang berat utrai jing Jesus Christ unya lam yangi hakena kesnam baro kowe unya lam yangi hakena kesnam baro bani la ban poi ka thong so ka jing im ka bom jikut hari Palestine kadan ke jing ong pu nong aplang berat bot na den uya lam shakmat bot na den hindrai man la kasni jing shaklong uya lam na shakmat Kilang berat ki bobon kim yo isu nong up lang berat sta chakman kumno le kenang kilang berat kin yo ngau bu yalam tit yu ding do ha khandau ding do usawa pak tuk kilang berat ki bot ik ta ki sawa ki poisha ka pen thap lang jerngam skirut ki biskam dala miet dalawan pai kumno yalam kim yo isu kilang berat tit yo ngau ra yo tau ding do ki ba yo i ki bot yo ding do ki ba ngau ka jing sawa bot yo ding do bat ki poi she yeng wat la ka long ka betum bat ka bayong ki poi she la ka jong ka yeng ki pet she Jesus Christ wara yo ding do ki khon jong blai hap leng ki jing dum hap leng jing jat pelkrim ka badap ni ki jing la jin jin jo ki pet she Jesus Christ wi lam she
ki pai shau trai jisu ki sngap ya ke ei bukuran haki do no kombatit uding do kandau ki langbrot ki asngau ki sngap komjo ro mangi ku ki kon jong play kito ki san ngot ki thai sati ki babe kaya pher tu ki san ngot ki thai sati ki basta ki basngap ki bapendam ki bale e kata ke ei ki bukuran jong ki ya ka bala hikai na ka ktien ka bala pertaban penkre ai ba mangi kum ki kon jong play ha ka snap bangin long kita ki start ka jing shaman sim ki kemi ki pangin duai bu bulan ai ki jing start kum no banelam ki kon mangi ge nong sarai ki ni lam kum no ka balang ka ne ka pertai ka kan riang ka ba ka ne ka ba itong kho ka jing im jing trikam jing mal ka ski dongin kan mau trai ulang na aplang brot puno penim jongi uton kat na madngi ya yo lam yangi ubeten ni kiti im jongi hakipor baro ke badangsa bat kadu ki por bangai hakane ka por mangkwa ka ban pun kan mau yangi haswa ka ba mangi pun kutno e kan ke jeslok hakane ka por katin jok play ka pun kan mau ni kumne haka shitish ke buru galong chipau ku khot ar fulai ru ar pusan tong ine bat scam ye ka jing pla ka jing kermen jongi bahkan kishu bat tong ine perkhat bane pun ki paralok ye ka jing e ji ka jing la ba lam de no ye ka jing senglang jongi hi kombalong ker kom ki we henry daya kentu paralok bat kata kamtam kat payu i kata sngi bakalan angchan nyem dai ban klat ki para bangai ya ka jingkot chok ka jingim ya ka jingkot chok ki ai ki paro bamangi ngin yai pan ki bamangi ngin yai pan kan mau ha ka jingim jongi bangin long kita ki ba bat scam ya kata ka jingpla chok ka jingkerman ka jing ai ke jong trai jisu ngin pat scam ya kata bo setan num la shu ya ka ban kni no ya kata bat bakan long ka ban ya penjanai ke jing im jing paralok ni don kam ni perkhat ni don kam ni penki bat ban ya don ke jing ya bat ke jing la ba bha ban ban khlan ya ke jing shikri lang kong ko pala ban khlan ya ke snam ki yang ke sam la di ke la telot ke snam la dap ban khlan menta ki kon jom lay ki bala sting ki shikri play pun klan ban wan ki jeseng dari ki school pun pau ki jeseng met bat ki we kat bala habak ko yo bakya ban pun pau ya kata ka bangi don kam shisha ker para bangai ban sung tu banum klat bagas ngi kalanang jan kum larwai ki samla kesngi kalanang jan ki jing klan wala nai pendap lo di thok ti beli ka thma kat kan ka bala jia mata ngimla ban tip hindrai ni danu blai ba im ber tip yangi panya je ke jing jing haki por baro pol ke chiti ke ar ke iskeno goren kalanong ke basan ke khot ke ba pra khanda ter kuntu ngamla ban tip la ke jing im jing kalong ke cerong la ne ke balong kot tangga we ke bangadai ban le ba kata kalong bangan ye pen skau bhai utrai ha ke jing im Phi khon tu pun kut jemut ban pun skau bhai ki kemi ki kpai phi khon tu pun skau tu kut jemut ban im ke jing im ke ba pendon burom ki kemi ki kpai ke snam ban kut jemut ban le ke ban ya le persya yo setan su im ji jing dum ba kumusing bu kor ho ubayai ban yo ban ngoi teli yangi dingi ni kop yo Jesus Christ ki jing im ji ke snam nerobas dang jo ke snam in yai ai tingin yai shane alut tang aku ko mo kasam de kwar ka kor bapra to shane hau trai ki por baro naro ka jitrik jong ka snem ka bathmai mata ngin shane hau trai iki snem yakin ka snem bar snem ngin shane hau trai thelut ilgi do no chung hakamat chung dongin wan hajan de do no chung baro ngin pendam red hakamat chung ukhat yangi bengin ai ti lut ye ke jing ukhat yangi bengin ai lut yala de wan yo ban kam kenti yangi ber ka yeng ka sem ke jongi biki khon ki khti ki badengi ki no yalam ka bala ran yo ban kam kenti ngi we ka snam ber yo ma jing ka ko ki jing pen chai bor ki bakan jam se ha ka jing im jongi ka barang sa
Lay ni rap un kur khu yang. Naga benda ka buram ke jong try jing Jesus Christ. Amen. Pastor Sha eng abang khat ka ni ka po. Pengine bu ti lang hau blai ke jing tuai. Kata ka de ke pun sngau ka bu khat yang a ki por baro. Pengine don kam ke jing IT thamai, i don kam man long ki ba khapat. I long don kam man yet ila de ke ni ka sngi. La don ka ek pun susi yo try ke ni ka snam ka berada. Ngin kala ka bomon ngin IT la de ni khat yo try buan ka do no jong. Unwan ke yeng ke sem jing un ya rap jing plot ni rap jing ai bon serta pa ke jing im jong. Pet show ta bolong. Nong suspa nong pun im jong. Nong penjanai ke jing im jong. Ngin la pan bat scam ni kata. Ke jing pla jo ke jing kerman. Ke bala don hangi ke baru try jing Jesus Christ. Ngin duai bu blen kur khuing ing snem ki kam ki ti ki jing rep jing riang ki jing tre jing kta kamai ki jing baro ken long ki babiang ki babin tang kerman ki jing rap jong tra kham tam jing shukri bu jam sim jong jai pun kre jong i malaka sngi ban jai kala ka bomot shau tra ban wat ya ka khaman jong par ki jing dor kat jong ha ka jing im jong i baro bu blen rap kur khuing ni ka benta ka buram Jesus Christ. Amen tinggal le lang show blay hagi jing juai. Ko khpa jong e ubah benang. I aingo e metrai kenrat akan ke por. Aka bangi lala ya ka banyo e kan ke sngi ke bakarpang. Ban syakri me ko trai kenrat. Hakajat jong gading phna jomengi wan of lay bandam kro. Bandam red ko kenrat angkat ki jing cengit ki bobon serta. Rengkat ki jing sya job ki jing kelon ko trai kenrat. Rengkat bikin jai persyang jungi ban le ke bobha ban ko trai bun sin ni syam menyelong ki basya jo ni wan of le khmat jo me kan ka por ko trai ban me noi men kener ke khti ke bala mong bla jingam snam jo me men kedup men ban men sumaringi ko trai kan la iki khon ke khti ke jongi no bom man no shun jo kam sim ban penjat pen pra ban penjak rom mi ke jing im jongi yai ti ko trai ke sang ti ke badon bor jo me Bamelong ko kenrat pe ye nong suspa ublei jongi. Uban ri kendong ingi uban sumar ingi ne ka basne ubaro. Uban pelat silang ingi beringin yo ke jing im ko trai kanda. Kene ka snam ka bathamai ngim la ban tep kai ka ban ja ingi ko trai jisu ba ye. Ene tangka wei ka mengitip ko trai rengkat lamban me. Ngin ya je ke duriau ka basau. Ngin ya je ke klau jong ke jing do jong kerman. Ngin ya je ke klau ka basuda ka bathli ka batrem. Ngin ya ko kana ya ka wajar dan ka basir kai jong ke jing im. Ngin ya ban poi rengkat lamban me. Syakata ka hima guna pun kra. Ngin ban ya lenti ko kana ku ki khon jo me. Kum ka balang hi paro ka wei ko trai. Ngin ya ban pendap cibon ki kam ki bakrau ko kana. Ban tei ka balang ko kana ke jinglang man sim. Ha ka jing scam ke jongka. Ha ka jing im man syakri me ko trai kana be. Kan mau ke bapang ko sitom. Kan mau ke beduk ke begordo. Kan mau ke bajauman. Kan mau ke pat liang ke jing im ko kana. Nagi ban ta ke jongka ka do ba kana ka perthai. Try Jisu kan rapi. Tha ye kari Bible sim jama ke do no jongi. Ngin skau skam ngin skau shngan. Ko try Jisu ba ye ja jama. Wan no me no ingi ko kona. La no me no yang ngin nam laban la ye ko try ba ye. Ngin sha job ngin kelon ko try. Ngin bakla ke jing em jing ba jing syakri em. Itu shimingi ko kona. To sai ki ka snam. To pen thmai ke jing em jongi. Mengenai pen kera elade, ini along ye jing kapat ke bukan jaman sim, dekat bor ke jaman sim, jaman ko kenat ye. Bat ka bigi sngi ke lanang jan, ya ka bakut jong ka ko trai, ngin pen kera ya la ke jong ke jing em. Ban syam ban me ko trai Jisu ba ye. Ngin ya ye ke lenti pel krem rengkat ban me. Ye ke lenti ke bakaro kharam. Ye ke lenti ke badam ko kenap di jing do jing kerman jo ke jing em. Ene ngin sno tang me ko trai Jisu ba ye. Bala yap par bala mepan bala kolare ka bandar ang kalamani ban kershani kona naka wai gasngi shko wai pat kon jingya nan tipul krim jingi ko trai kan ya rap ingi ko kona bingken mau be melong belai jongi melong trai ji uba yo I uba tep ki ai baro uba la e ka man pendap ki nan kam jingi baro trai ji so itu shim ki lam ingi kana ki jingya lan ti berasa Shania mingai tilut tang mekan ko terahi Jisu. Mene Christian boring ko kana. Tamun sema ko chame ko terahi kana. Uban ya yarap yang ikilong yeng nong sem ja. Ban ya yarap yang ikan hat ki jing khia.
Banirap yang i ke jing janai jong ke jing im kena. Roi ko kena ni nang yai le ke bejanai bo pa. Ker khoi ki khon ki jung ki khon samla kena. Bikin la chilang ne ka basneu ki jing shoi setan. Ker khoi ki jung pule jong ki. Ker kho ki yo ki kam ki jam. Bikin long jeno ke shane ka kam jo me. Hakan ke snam bari ke jing ya nanti pelkrem jing syakri ka kam jo me. Ka balang kana la ban pendep ye ke jing sakhi me. Hagi benta baro. Rai kena tu shim e ko rom. To pendan burom ye la de kena lang ba jo ke jing syakri ka ba mangi pendan burom ye me. Rai kena ker khoi lagi jong sarai jong ka balang. Pastor beri kumju kena khon ki jong me baro. Oi kena ingin mat ikin jong kat jong me. Kijing don jong me kalong kijing khawai ngi kena. Kijing snow hon kijing snow sngan. Kijing snow skam jo kijing em jo kijing nget ke binga me ko trai be. Ken ya dap ken ya slay kijing em jong. Bikin long yeng kalong sem jing kena. Ban bujuli no ya ke berem ko kena be. De ke berthamai kijing em jing ko trai kena. Lari ki long yeng long sem ki long yeng ki bertap di kijing kena. Trai rap ngin bujuli no ko trai de ke berthamai. De ke jing lam jo ke jing sok kijing ba. Kin se shar kena. Kijing ki ya ma ki long steli. Kin se shar kijing em. Bikin long yeng ki long sem jing ko trai. Iki to ki bahab ki bo or ki bakalon. Ki bangami ki jing di biki wai per jing sneu di kan bertaya rap biki ko trai. Bikin eno ko kana bikin pai seme. Bikin berthamai ke jong kecing emal me. Keren me kena de ki. Pelongingi kena de. Ki tiar ki mene trai de ka kam jong me. Kan ba ka por ka dang sa. Sengawa belai ke bongo jong. Ka borom ki ro ro sim Jesus ngepan. Amen. Ublen kur khoi ngi. Ini mi no na kene ke Jesus. Injat angkat batu. Bala kular ban jat angkat ban ni. Hala ke sngi. Ado kene ke sngi ke bestang. Ado ke cengim cengi kandawai no. Ublen dirap kur khoi ngi. Nakam ta kaburam Jesus Kristus. Amen. Ngi pen pa ka jing sngo na kam ta jang ira ran dia res nong spung. Lengba ka ka khobor ka ba pila pen sngo pedang jongi. Barang nges khema kan long ka bor na kam ta jongi kum ka balang. Na kam ta ki long yeng ki long sem ka jongi. Na ka jing ya len ti jongi lengba jang nus na ma bot mai. Beri sibuan pastor wat kum ka balang ru ni duai ba uble una kersan bor pi pen penyo pi ka met ka besat ka bakhlan. Pinang laru ban ai ka jing sakri agla jong ka distrik ka presbytery ba ka sinod ba hakinu ki benta ki ba ublei unang ibet ban plan kam na kam ta jong pi lamru ba ka yeng ka sem ka jong pi ka jing sakri ka jong pi ilo jong kan ra ki por baro nila poi ta ka benta ka bangin penwai no ini ka jing seng ba ni ai kublei na kam ta baro ki ba le simenta ka ni ka jing seng bat kerpang ru nang pra jong pi baro ki para bangai abangin sami nakan ka jing sang lang yen mi rangkat bat ka jingker khu ka jong ulai banadu ka sngi ka balasai yen sayo ban peteng ye ka jing im ka jongi la ki kam ka jongi ka jing puli ka jongi bat ki wai pat ki benta jong ka jing im bat bangin kan mau bangi long ki khun ki jong ulai ba ulai ulah si uspa ingin da ka dor ba ka snam nama kata tungin bat ya kata ka benta bangi long ki khun ka jong ulai Hakikam ke bangi keren, hakikam ke bangi trei, hakiktian ke bangi keren, hakajim ke jing perkhat jongi. Kanu ka baile, kalong nakam ta bangin plan buram, ya ka kerteng jong oblei. Nakam ta jong pi ki para banget, ki ba pidon hakaja katrikam bat hakajing puli, ki ba sabah nang ni ka cela, bat kumjuru nagan ni ka ri ka be ka jongi. Lengba kini ki khendiat sngi pin sayo ban phai pat, saki jaka kiba pijudan man kapor. Nakalyang juga palang ru, nipha ya ka jingkru kerdo, bakumba pila poi, shalayeng, shalakari, haka jing sup, haka jing kemen. Baranda haba pila mi ru, lengba kini kendiat sengi, pin mi, daga jing sup, ka jing kemen, ba pin poi ru, shakataka jaka, shakikam ka jong pi, shakajing puli ka jong pi, haka jing sup, ka jing kemen. Bat kam tam ya, ba pin ya ikan mau, bahaba pilami na yeng pira ya ka borom jong ka yeng asem pira ru ya ka borom jong ka balang namar kata bat skem ya ka borom jong ka yeng asem
batru yaga borom jong kabalang bahkan unu ka jaka ka pidon deng baki kam ga jong pi lam baki jing pule ga jong pi pilong ga jing shai ga jong Jesus Christ ubulai unkar khu yang hilang baro ini penwai ini ga jing seng ga jing ruai ga ba saus pa safulai dua lam yang iko kenrat kat bangi dang ya saprang hakilenti bat kelan gi bangi ya kendu lang Kiale kadok bat mensie menta iet la shibet shun. Kijing pensoi jong kapartai. Ki pendap da jing bamkun. Bat hadian gini ka jing rai. Ngan sakhot itu memang san uti sang pliang. Ba insa pelat yang inang ni. Da ka jing kerku bat penuai. Toya lam yang iko kenrat kat bangi dang ya caprang hakilenti bat kelan bangi ya kendolang kia leka dobat mensem menta itla shibet chon Kijing pensoi jongka pertei kependap dajing bamhon komnon yaki bajeliu hikai trai te ngan ngoklan haki jing at pelung jongki ngan shem ka jing leran aingan komit shakilomba kibadon sha shilyang wa aingan bat kaktika jong me haki kotrai babha Newai Hagabawai no kijing shakri kijing yame ablay but to I kijing kijing tribe no penem jing Jesus Christ kijing ba kijing blay pa kabanamom jukut lem kijing slok kabapen ngan kabapen saj bor kijing mun simbakoj I gini lai we blay kin lon lem lorkat bala kijing kabalang hang ni bat kumjuru kin lorkat bat ka kubor kabu shakri jong me walapen sngo hapadeng jongi Bangin mi nang ni rengkat bagi jingkar ku ki jong me bat lo rengkat ubat kiru ngai ku biya syakriya me akan agar ribat kelang satlak perthai nadu mentah do lagataru amen